Kane ka story ka dei shaphang uwei u tymmen briew uba leit sei pisa ha bank bad la jia aïu ïa u. To ngin ïa peit. Ha kawei ka sngi ka dei ka por 10 baje mynstep. Ha bank la ïohi ba bun briew bha. Ki nongtrei baroh ki la sdang ban trei ha la ki jong ki kam. Ha ka counter jong u cashier la don u lain ba jrong bha. Hynrei ha kata ka por uwei u riew rangbah uba la tymmen bha u la rung shapoh jong ka bank. Une u rangbah u spong ha khlieh, u leit peit kum u briew uba dang wad ïa ka jaka ïeng lain. Hadien kata u la leit sha kawei ka jaka ba kham kylluid. U la pyndap ïa ka slip jong u bad u la leit ban ïeng ha ka lain ban shim pisa. Ha khmat jong u ki la don lypa haduh phra ne 10 ngut ki briew kiba ïeng. U lain u la nang ïaid stet uwei hadien uwei bad hadien la poi sa ka bynta jong une u rangbah. Ki jaiñ ba phong une u briew ki la jaboh bha. Ha ka khlieh jong u don tang ka jaiñ spong. Une u rangbah u long uba shemphang bha bad u la ai ïa ka cheque bad ka slip ha kti jong u cashier. U cashier u la peit ïa kata ka cheque bad haba u ïohi ïa ka pisa kaba la thoh ha ka, u la pyrkhat bad peit bniah ïa u. U cashier u la ai biang ha u rangbah, u ong ba u bakla ban thoh. Une u rangbah u la ong, peit bha, bad u la ai ban peit biang ïa ka cheque. Bad ha kata ka cheque la thoh 2 lak tyngka. U cashier u la peit biang ïa u rangbah bad u la sngewthuh ba kata ka cheque ka dei kaba khlem thoh kyrteng kum ka bearer cheque. Uta u briew uba don ïa ka cheque ha kti u lah ban shim pisa na kata ka bank. U cashier u la kylli, phi kyrteng kumno bad phi ïoh naei ïa kane ka cheque? U rangbah u la jubab da ka sur kaba jem, nga kyrteng u Jaswan, kane ka cheque la ai da u khun jong nga. Nga donkam pisa mynta, sngewbha ai ïa nga ka pisa, nga donkam kyrkieh. U cashier u la kylli biang, phi don kino kino ki kot kum ki identity, ka Aadhaar ne ka PAN card? U Jaswan u la ong, em, mynta ngam don kot ei ei, nga long thylli bad suda, sngewbha ai ïa nga ïa ka pisa. Tang shu ong kumta, ki briew kiba ïeng lain ki la sdang kylli iwei ïa iwei, balei u cashier u shim por bun haduh katta katta tang bad uta u rangbah. Lehse une u rangbah u thok bad ki paidbah ki la tur shakhmat. U Jaswan haba u la ïohi ba ki paidbah kiba ïeng lain hangta ki la tur shakhmat, u la ong ïa ki, ap khyndiat, une u cashier um ai ïa nga ïa ka pisa. U cashier u la ong da kaba shai, ngam lah ban ai pisa ïa phi mynta. U Jaswan u la kylli, balei phi ong kumta? U khun jong nga u ong ba kane ka cheque kan treikam, ka long ban sei pisa. Te balei phi ong ba phim ai pisa ïa nga? Kaei ka daw? Baroh ki briew kiba don ha bank ki la shu peit ïa uta u rangbah bad u cashier. U cashier u la ong, ïa kaba mynta khie leit noh. Ngam lah ban ai pisa ïa phi haduh ba ngin da tip shai ba kane ka cheque ka dei shisha na u khun jong phi ne kumno. U Jaswan u la ong, nga dang wan na shnong mynta mynstep, ka lok jong nga ka don ha hospital bad nga donkam pisa ban phah sumar ïa ka. U cashier u la ong da ka jingdom, lada phim ngeit ïa ka hukum jong nga, ngan hap ban khot ïa ki security ban beh ïa phi shabar. Ki paidbah baroh kiba don hapoh ka bank ki la shu peit ïa u Jaswan. Une u rangbah u sngewrit mynsiem bad u la mih noh hangta. U Jaswan u la mih noh na bank da ka jingsngewsih bad sngewlong marwei. U la leit shapoh hospital bad kumta u la ïoh ïa ka phone call na u khun jong u, u Rihan. Haba u kpa u ïakren phone bad u khun, u Rihan u la kylli, papa, phi la wan ne em sha bank, la long kam ne em? Khie leit ai noh ka pisa na hospital ba kin ïoh pyndonkam noh ïa i mei, nga ruh ngan wan noh kumne hi. U Jaswan u la jubab da ka jingsngewsih, em khun, kam long kam, ka cheque kaba phi ai kam treikam ei ei ruh em. U Rihan u la kyndit bad u la ong, balei kumta, haba nga ai da ka cheque kumno kim ai pisa ïa phi? U kpa bapli u la ong, Hooid khun, nga ruh nga tip ba ka dei ka cheque jong phi. Hynrei u cashier u buh jingkylli bun bha. U kylli ïa nga, phi kyrteng kumno, bad hangno nga ïoh ïa ka cheque. U kwah ruh ban peit ïa ka Aadhaar jong nga, hynrei nga la klet ha shnong. U kpa u la ong, nga la dep ong ïa phi khun, ai ba ngan pyndonkam da ka pisa la jong. Nga la wanrah lypa ha shnong ban ïoh pyndonkam ïa i mei jong phi. Hynrei phim sngewthuh, phi ai ïa nga da ka cheque. Phim shah ba ngan pyndonkam ïa kane ka pisa kaba nga don. U Rihan u la sngap jar, bad hadien u la ong, Papa, kato ka pisa ka dei na ka bynta ka kamrep jong phi bad i mei. Nga don te papa ka pisa, bad kane ka bynta ka dei ka kamram jong nga ba i mei i don ha hospital. To ai ban pyndonkam da ka pisa jong nga. U Rihan namar ba u la sngewsynei ïa u kpa, u la ong, Papa, phi shong hangto, mynta ngan wan noh, bad hapoh 15 minit nga la poi. Hadien 15 minit, ka kali ba rem dor bha ka la poi ha khmat hospital. Na kata ka kali la hiar saw ngut ki bodyguard. Bad hadien jong ki la hiar uwei u briew uba dang i samla, uba phong da ki jaiñ ba rem dor kum u riewkhraw, bad uba iphuh iphieng bha, u dei u Rihan. Ki bodyguard ki la ïeng da ka jingpyrkhat bad pyni burom. U Rihan u la leit shapoh hospital, bad baroh ki briew kiba don ha kata ka jaka ki la shu peit bad sngap jar. U Rihan u la leit beit shapoh office jong u doktor, bad u la ïakren bad u doktor shipor. Hadien katto katne la sdang noh ïa ka operation jong ka kmie jong u Rihan. Hadien kata, u Rihan u la leit bad u kpa jong u, u Jaswan. U Jaswan u la ong, Khun, la sdang ïa ka operation, phi la dep siew pisa ne em? U Rihan u la ong da ka jingkmen, Hooid papa, ka jingisynei jong U Blei bad ka jingkyrkhu jong phi, nga dei uba don pisa, bad ki doktor ki la sngap ïa ka jingkren jong nga, bad mynta ki doktor ki la sdang ïa ka operation. Wat la ym pat dep siew pisa, ki tip ba u khun jong phi u long u briew uba don burom. Ngan siew hadien ar sngi ruh kim don jingeh. U Jaswan u la ong, Khun, nga sngew lehraiñ, nga lah ban siew da ka pisa kaba don ha nga, nga la wanrah na shnong. Balei phi pynbun kam? U kpa da jingsngewsih u la ong biang, Phi tip ne em khun, ha kato ka bank ki la leh ïa ka bym dei ïa nga. Baroh ki briew ki la peit kumba nga long u nongtuh u nongthok, nga sngew rem bha. U Rihan u la sngap jar, bad u la ong, Papa, to ai ba ngan pyntip ïa ki lano bad kumno ban burom ïa kiba la heh la san. Bad ha kata ka por, ka doktor ka la wan mih, bad ka la ong, Sir, ka operation jong i mei jong phi ka la biang bha, bad in sa koit noh. U Jaswan u la ong da kaba bat ïa ka kti jong ka doktor, Nga sngewkmen bha, khublei doktor. Ka doktor ka la ong, To ym lei lei, kane ka dei ka kam jong ngi. Hadien katto katne minit, la pynkynriah ïa ka kmie jong u Rihan sha ka ward kaba kyrpang. U Jaswan bad u Rihan ki la ïeng lang bad peit ïa ka. Ha ka sngi kaba bud, u Rihan u la phong da ki jaiñ barim, da ka shirt ba simple, bad ka patlun rong ïong. U da sat ïa u shñiuh khlieh jong u, bad u la ong, Papa, mynta to ngin ïa leit biang sha bank. U Jaswan u la pynkhreh kumjuh, kum ha ka sngi ba u leit ha ka por mynstep. U phong da ki juh ki jaiñ, u spong ha khlieh jong u. Bad ki la mih na ïing, ki la shong ha ka kali. Bad u Rihan u la ong ha u driver, To buh ïa ka kali ha ka jaka ba kham jngai katto katne na bank. Ki bodyguard jong u Rihan ruh ki mut leit bud, hynrei u la dep khang lypa ïa ki ba kin ym leit lang bad u, kin ap habar. Da ka jinglong kaba sngewrit, ki la rung shapoh bank ha ka por ba bun briew bha. U Rihan u la ong, Papa, phi leit ïeng ha u lain, ngan peit ïa phi na jngai. U Jaswan u la ïeng ha u lain, kumba la leh ha ki sngi ba la dep. Bad haba ka por jong u la poi, u la ai biang ïa kata ka cheque ha u cashier. U cashier u la peit biang kumjuh, kum ha kato ka step, bad u la ong, Phi la wanrah Aadhaar ne kumno? U Jaswan u la ong, Em. U cashier u la ong, Nga la dep ong ïa phi naduh mynnin mynstep ruh ba ngam lah ban ai pisa kat haduh ba phin da don ïa ki kot Kum ka jingpynshisha, kane ka long ka hukum. U Jaswan u la ong, te u khun jong nga u ong ba ka bearer cheque kam donkam jingpynshisha. Haba u Jaswan u ong kumta, ka jingpyrkhat ha khmat jong u cashier ka la kylla, bad u la kylli da ka jingbym sngewbha. U khun jong phi u dei uta u briew uba stad tam ne u dei u governor jong ka Reserve Bank, ba phi wan ban hikai ïa nga ïa ki kyndon aiñ? To peit ïa lade, kumno phi long, phi phong da ki jaiñ kiba jaboh, ne phi dei tang u riewshong surok? Bad mynta phi wan hangne ban shim haduh 2 lak tyngka. U Rihan uba la ïeng jngai u la sngap jar bad peit ïa kine kiei kiei baroh kiba jia. Ki nongtrei bank kiwei ruh ki la sdang kheiñ poh. Uwei u la ong, peit ïa u, i kum u riewduk. Kaei kaba u ong, u khun jong u u dei u briew uba don bun tyngka. Lehse u ïoh ïa ka cheque na surok bad mynta u wan hangne ban shim pisa. Uwei pat u la ong, ka dei ka bearer cheque, watla ka dei kaba shisha ruh, um lah ban shim pisa khlem trai, kane ka long kum ka kam riewnar. Ki ktien jong ki ki la pynsngewrem ïa u. U Jaswan u la peit sha u khun jong u, u Rihan uba ïeng jngai, bad u Rihan u la pyni da ka kti ba un dang kren bad ap shuwa. U Jaswan u la ong ha u cashier da ka sur kaba jem, nga la dep ong ïa phi mynnin mynstep ruh, nga wan na shnong, ka tnga jong nga ka don ha hospital, bad u khun jong nga u ai ïa kane ka cheque ba ngan shim pisa. Kane ka dei ka jingshisha. Tang shu ong kumta, ki nongtrei bank ki la sdang khih ka jingmut jingpyrkhat bad kren kumne kumtai. Ki paidbah kiba don hangta ruh ki la sdang ban mutdur, ki don kiba ngeit bad ki don pat ki bym ngeit. U cashier u la kylli, lada dei kumta, balei u khun jong phi um wan shim hi da lade ïa ka pisa? Balei u phah ïa phi? U Jaswan u la jubab, u khun jong nga u bun kam ïa la jong, u ong ïa nga ba ngan shim ïa ka pisa. Kata ka jingkren kaba pynlong ïa ki nongtrei ba kin rkhie beiñ ïa u. Ki paidbah kiba wan na bank ruh ki la nang bun, bad ka jingkulmar ka la sdang. Hadien katto katne por, u manager jong ka bank u la wan mih na office jong u namar ba la kulmar. U manager u la kylli, kaei kaba jia hangne? U cashier u la batai ïa baroh kiba jia ba naduh mynnin mynstep haduh mynta. U manager u la peit ïa u Jaswan naduh khlieh haduh kjat bad u la ong da ka sur kaba jam, kum kine ki briew kiba pynjot ïa ka nam jong ka bank, peit ïa phi, i kumba phi dei u nongrep ba na nongkyndong, nalor phi la tymmen, hynrei phi ong ba phi ïoh cheque ba 2 lak. Kane ka dei ka jingshisha, lehse phi ïoh na surok, bad mynta phi kwah ban shim pisa da ka jingthok. U Jaswan u la ong, em, kam dei kumta, bad kane ka dei kaba shisha, sngewbha ngeit ïa nga, ngam shym la thok ïa phi baroh. U manager u la ong, phi mih noh hangne, lada phim leit, ngan khot ïa ki security ban beh ïa phi shapoh surok. Kata ka ktien ka la pynbitar ïa u Jaswan, u la ong da ka sur kaba sngewheh mynsiem, ngan ym mih da lei lei haduh ba ngan da ïoh pisa, nga khlem leh ïa ka kam thok kam shukor. U cashier u la ong ha u manager, sir, une u briew um lah ban shaniah, peit u leh pyrshah, to khot ïa ki security. U manager u la khot ïa u security guard. U guard u la wan bad u la bat ïa ka kti jong u Jaswan ban beh noh ïa u shabar. Hynrei u Jaswan uba la kyrpad da ka jingsngewrit u la pynpaw ïa ka bor jong u. U la weng ïa ka kti jong u guard. Kane ka la pynbitar ïa u guard, bad u guard u la tan ïa ka jaiñspong jong u Jaswan shapoh. Tang shu hap ka jaiñspong, ar tylli ki bundle pisa ba 500 ki la hap sha madan. Baroh ki briew ki la sngap jar, ka jingshisha ka la mih shakhmat. Hynrei tang shipor, u Rehan u la rung shapoh bad u la shim ïa ka jaiñspong, u la pynphong biang ha ka khlieh jong u kpa jong u. Ki briew baroh ki la sngap jar bad ki la ïeng stet kum ki maw. U cashier u la ong da ka sur kaba sngew shyrkhei, peit, imat u la tuh pisa na ei re, bad mynta u wanrah ïa ka cheque ban shim pisa sa hangne, bad mynta u don u nongïarap ruh, u dei une. Tang shu ong kumta, U Rihan naduh mynne u ïeng sngap jar ban peit ïa ki. Hynrei mynta u ïeng ha khmat bad u kpa. U la ong da ka sur ba jam bad ba khlaiñ. Bad kat ki ba don hangta baroh ki la sngap jar. U Rihan u la ong, phi baroh phi sngewthuh aïu phi leh? Phi la pyndonkam da ka ktien ba khlem burom ïa u briew uba la tymmen. Phi tip kumno ban burom ïa u briew? Ka bearer cheque katkum ka aiñ, lada ai sha bank lah ban shim pisa khlem jingpynshisha. Phi tip ne em? U manager u la phai da ka sur kaba jam. Phi dei mano pat ba phi wan ban hikai ïa ngi? Phi kum u nongtuh nongthok uba na surok. Phi wan ban pynïaid aiñ ïa ka bank jong ngi. Khie mih noh nangne, ïoh ngan khot pulit. U Rihan u la ong da ka sur kaba jam. Hooid khot pulit, hynrei ym na ka bynta jong ngi, hynrei na ka bynta jong phi. Ngan phah jingujor ïa phi ha police station, namar phi leh pyrshah ïa ka aiñ jong ka Reserve Bank. Bad phi la leh bym dei pyrshah ïa u governor bad u kpa jong nga. Tang shu ong kumta, baroh kiba don hangta ki la kylla dur bad ki la tieng. Ki briew baroh ki la sngap jar. U manager u la tieng bad u la ong, phi ong aïu? Phi ong ba phi dei u governor? Ha kata ka por, u bodyguard jong u Rihan u la rung shapoh bad u la ong da ka sur kaba shai. Hooid, u dei u Sir Rihan, u governor jong ka Reserve Bank of India. Baroh kiba don ha bank ki la shu sngap jar, ki la tieng wat ban peit ka khmat, bad baroh ki pyndem ïa la ka khlieh shapoh. Tang shu tip ïa ka jingshisha, ki nongtrei bank baroh ki la sheptieng, kim nud shuh wat tang ban kren, bad ki la sdang ban pan map ïa ki baroh arngut. U Rihan u la ong, ine i dei i pa jong nga, bad u dei u nongrep, i sah ruh ha shnong, bad i pa jong nga i don ka pisa, bad im ju buh pisa ha pla, i buhrieh pisa ha ka jaiñspong, kum ka jingmlien jong i. Hynrei dei ma nga ba ong ïa i pa ba in sei pisa na account jong nga. Hynrei ngam tip ba ki nongtrei hangne ha bank ki leh ïa ka kam ka bym itynnad, khamtam ïa ki tymmen ki kro. Phi la pynkhlem raiñ bad pynjah burom. U cashier u leh ïa ka bym dei ïa u kpa jong u Rihan, la katno sien u ong ba um thok, hynrei ki kheiñ ïa u ba u dei uba thok bad u nongtuh. U Rihan u la ïathuh ba i pa jong nga i wan ban shim dawai ïa i mei, hynrei ki doktor ki la phah sah noh na hospital ban leh operation. I pa i khlem wanrah ei ei, ki jaiñ ruh tang shiphong. U manager um sngewdei shuh, u da ïeng hangta, u la ong da ka sur kaba jem. Sir, nga sngewsih bha, nga khlem ithuh ïa phi, nga leh ïa ka bym dei, to map ïa nga. U Rihan u la ong ha ryngkat ka sur kaba jem. Phi ithuh ïa u briew tang lada u phong kut bad dengtai, ne lada u wan da ka jip thymmai. Hynrei lada dei u briew uba phong jaiñ barim, phim kheiñ, phi tim ïa ki. Phi sngew kumba u dei uba khlem dor. Kane ka dei ka jingshisha kaba nga la wan ban pyni ha phi. U Rihan u la phai sha u kpa jong u, bad u la ong da ka sur kaba jem. Papa, nga la pynlong ïa kane baroh ban pyni ïa ki kumno ki briew ki leh bad ibeiñ ïa ki briew baduk. Kum ki briew, dei ban long kiba bha bad kiba sbun mynsiem ïa baroh lang. Ym ban peit ïa ki jaiñ bad ka pisa. U Rihan u la ong biang, nga sngewthuh ïa phi mynta. Tang namar ba phi la ïohi ïa nga hangne, phi pyni ka dak jingburom. Hynrei burom lang ïa uba duk ne riewspah, rit ne khraw, ka long kumjuh haba ngi dei ki briew. U Jaswan haba u ïohsngew ïa kine ki kyntien, u dap da ka jingkmen. Ki ummat ki tuid na ki khmat jong u, u la ñiad kum u khynnah, bad u la ong, u khun jong nga, nga sngew sarong ïa phi. Phi la long uba khraw, hynrei phi long uba sngewrit kumba phi long mynshuwa. Ki nongtrei bank ki la sngap jar. U manager u la ong, Sir, sngewbha map ïa ngi, nga sngewrem ba ngi la leh ïa ka bym dei. U Rihan u la jubab da ka sur kaba jai jai, em, ngam don jingbitar, hynrei ai ba kane ka jingjia kan long ka jinghikai ïa phi baroh. Ban peit ïa ki briew da ka jinglong briew, ym da ka dur bad ka riam. Hynrei ban sngewthuh ïa u nongbylla, u nongrep ne u briew ba rit ne khraw, ka burom briew ka dei kumjuh. Ki paidbah ki la sngap, ki la sngewthuh ba ka dei kaba ong u Rihan. Kiba bun ki la ithuh ïa u Rihan bad ki la khot da ka sur kaba jem. Rihan sar, ka dei kaba ong ma phi, kane ka long ka jingshisha, khamtam ïa kiba rit ba ria. U Rihan u la rah kti kum ka dak ka jingkhublei bad u la ong, phi baroh, ai ba ka jingïeit bad ka jingmap kan long ka bor kaba khraw tam. Kane ka pisa 2 lak kam pat dei ka dor jong ka jingïeit jong u kpa ïa u khun. Ka dor jong kata ka jingïeit kam lah ban thew da ka pisa. U Rihan u la khot ïa u cashier bad u manager bad u ong da ka sur kaba burom, phi ïohsngew ne em, phi don ha ka kam, phi ïoh ka bynta ha ka jinghikai. Ngan ym pynshitom ïa phi, hynrei nga kyrpad ba phin sdang ban pynkylla, ban leh da ka jingïeit bad burom ïa baroh kiba wan sha bank jong phi. U Jaswan u sngap jar bad u dap da ka jingkmen haba u ïohsngew ïa kine ki kyntien ba kren u khun jong u. U Jaswan u la ong, Rihan, phi dei u khun ba ai jingkmen ïa nga. Lada ka kmie jong phi ka ïohsngew ïa kane, khlem artatien ba ka ruh kan sngew sarong. Ki paidbah baroh ki dap da ka jingsngewkmen, ki la thap kti bad ki la khot, long kum u Sar Rihan, long kum u Bah Jaswan. U Rihan u la shim ïa ka kti jong u kpa jong u bad ki la mih da ka jingsuk mynsiem shapoh bank. Ka jingwan jong u ka la pynkylla ïa ka jingmut briew ba ka burom, ka jingïeit bad ka jingsngewlem ki long kiba khraw tam ban ïa ka pisa. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana, sngewbha like, share, comment bad subscribe ïa ka channel.